Ki arteli ki parti saing pertai ki bahe apo kari India ki balaju sensyar ye kari da ki bon snem Henry kini ki arteli ki parti ki lalem lendang no penyok sensyar hapo ga jela Mizoram ha kane ka election shaga ing terbar tauan ka balalong ha kini ki khniat sngi ha ga jingyo ye ki bot ka balalong anen ka sngin kong ka sautri no pra araja arplai da ka election commission of India ka parti congress ka bala penyekun na baro South Tli constituency Henry ka bala job patang uwe UMLA Kadba ka parti BJP kala penyekun na Arplightly constituency kala job tang arngut ki MLA. Kadba ka Mizo National Front MNF kabala bat ibla kam sensyar hakini ki suppose nam ki bala kala yo tang shipongut ki MLA na ki South Tli constituency. Kadba ka wipat ka parti kabadang temai kabala sengos nam arajar khatnyo kabala tep kum ka Zoram People Movement ZPM kala yo adu arpanyongut ki MLA na ki South Tli constituency. Kumta kana ka parti saing pertai kabala temai po ka jela Mizoram ka ZPM kan yo ban sensyar marway menta po ka jela Mizoram ha kan ka samoy po ka jingilam ulaldu homa YPS officer brim wala syong thai ka jingjop kuput kan ka parti thamai po ka jela Mizoram kapan pau syai kedar ba ki brew na po kan ka jela imat kelangia aishon mansya akharwai steering ha kibor ki banabar namar kindon shibun ki jingbam soya ha po ka sensyar ka kadar ka saing perkhat bat kiwe Wala kini ki ar parti ki bahe kumu kongres bat ke BJP ki belakang kop baha haga jingilap election haswa bantep bot hapo kan ga jela handai kala long pat akongpong haga ba kini kila syarem kuput haki parti trairi kham tama ka parti ZPM Wala ka parti Mizo National Front MNF kala yo tang shipongut ki MLA hendringi sothu pat bagi bruna po kan ga jela kidang khamla banjet hi ya ki parti trairi kabadang kham sothu ila ka jong Henry bakhambo namar imat ka jingyu igi paiba ya ki jing trekam jong ka ZPM ka compare pari khamyo ya ka jingi no paiba kalala sunon thiau ban kni no na ka jing sensyar ka MNF hapo ka jela ka jing job kupot ka parti ZPM hapo ka ne ka jela kalaru ban kata election MP khamtami ka parti BJP bat congress hapo ka ne ka jela bakinyo ya ka jing job